Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka jingkren jong nga. Khamtam nga ai khublei kaba nyngkong eh ïa i Bah P.S. Lyngdoh, iba la ai lad ïa ngi ban kren ha kane ka por na ka bynta jong ka jingai jait kmie jait kpa. Lah kaba ai jait kmie ne lah kaba ai jait kpa. Nga sngew dei ban ong hangne, nga kyrshan ba ngi dei ban ai jait sha ka kmie. Namar ka kmie ka kit ïa u nai wei, u nai ar, u nai khyndai, u nai 10. Ka kit ka kieng ïa i khun kyndoi ha la ka kpoh haduh kita ki bnai. Bad ynda ka la kha ruh ka don hapdeng jong ka tmier kaba shyrkhei shisha. Bad ynda i khun i la wan sha ka pyrthei ruh, ka sumar, ka sukher, ka peit miet, ka peit step, ka dei ka jong ka kmie. Te u kpa u dei tang u kpa uba thaw, uba pynlong pynman ïa ka long briew ka man briew. Hooid, ngim lah ban ñiew poh ñiew beiñ ïa u kpa. Ba kum u kpa ruh ngim lah ruh ban ong pa da kiwei kiwei ki ar. Hynrei u kpa u kit ruh ïa ka lyngkor kaba khia, kum ka bsa, ka pjah, ka pyndap, ka pynshlei, ka kamai kajih, na dong sha dong u hap ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Tip ma u kpa don pat ka kam kaba kham ktah ïa u. Lada dei lei kita ki kpa kiba leit, kiba trei kum ki kam sorkar, ki hap ban leit kylleng kylleng. Bad lada dei lei kiba long sipai, long pulit lei, hangta lei lei te ki hap ban leit tur kylleng kylleng. Te ka kmie pat ka la sah hi marwei ban peit ban sumar ïa la i khun. Bad ka peit miet ka peit ïong ruh ha ka pang ha ka shitom, ka kmie ka sah marwei. Te na kata ka daw nga ong ba ngi dei ban ai sha ka jait kmie. Namar lada ngi pynkylla ïa kata ka jait sha u rangbah, ka la long ka jait kmie. Namar lada ngi pynkylla ïa kata ka jait sha u rangbah, ka la long thurmur, ka long ka jingbakla. Namar ki khun Khasi, ki khun ri Khasi Jaiñtia jong ngi baroh, ki khun Hynñiewtrep Hynñiewskum, ba la ong da ki longshuwa manshuwa ba ngi dei kita ki jaitbynriew ba rit paid. Bad ha kata ka rukom pat, ha kano ka bynta ba U Blei u bsiap ha u khun bynriew ba ngi kylla long kita ki jaitbynriew ba rit paid. Bad la pynkylla ruh ïa kata ka jait ka kynja na u kpa sha ka kmie. Bad kaei kata ka saiñdur ka jong U Blei, ngim nang ma ngi ban pynshai ban sngewthuh. La da ka jingpynshai Blei ba la pynkup bor ban long kata ka jait ka kynja ha ka kmie. Leh kane ka la dei lypa hi kaba la mang hi da u Kynrad, ba ka kmie ka kham shitom, ka kham shipa ha ka pun ha ka kha, ha ka ri ha ka sumar ïa la ki jong ki khun. Te na kata ka daw sa ïoh ki kynthei ïa ka jait ka kynja. Hooid, ngim lah ban ñiew poh ïa u kpa uba dei u khnong u risiot bad u paia bakhlaiñ jong ka ïing ka sem. Bad u don ruh kata ka iktiar jong u ban peit ïa ki khun, ban peit ruh ïa ki kur. Hynrei kaba kham bun te, kaba u ïoh ka kamai kajih ka dei hi ka jong ki khun, ka jong ka kmie. Te na kata ka daw ïa kane ka jingai jait sha ka kmie, te ka long shisha kaba sngew shongdor, kaba sngew shongnia. Bad baroh hi ngi dei ban ïa kyrshan hi ïa kata. Uba bun balang ruh u mynjur hi ïa kata. Ngam kham pat ïohsngew ba ban don ba ong ba yn ai jait sha u kpa. To koit baroh shi Meghalaya te yn don hi katto katne kiba sngew ïeit sngew burom ïa uta u kpa ban ai. Hynrei koit ka long kur ka long kha ruh ka mai hi ban ai jait sha u kpa. Ba ïoh poi kaba la ring dur, kaba la saiñdur lyngba ki longshuwa manshuwa, lyngba ka jingai bor bsiap mynsiem jong ki longshuwa manshuwa. Ba ka kmie hi ka dei ban ïoh ïa ka jait ka kynja. Te ngam don ei ei ban kren. Ka kyrteng jong nga, nga dei i Kong Victoria Khongshun, bad nga ai iba shong ba sah ha Kutmadan, kaba dei sha ka thaiñ Sohra. Te nga ai khublei ha kaba nyngkong eh ïa i Bah P.S. Lyngdoh, iba la pyllait ïa kane ka jingïakren shaphang ka jait kmie jait kpa. Khublei shibun.